ka jingkieng jongkari China kabala shupen boat ya ka jingkieng jongkari USA ka bakartang ka Golden Bridge ka badan hapo San Francisco hapo kari USA laong ba ka ni ka jingkieng jongkari China ka kertang ka Human Pearl River Bridge ka badan hakati ka jela Guangdong ka bahap hapo Southeast China laong ba ka ni ka jingkieng shupen boat jongkari China kalapin masih kate ki pai ba ke bayat na kate ka jingkieng hadien ba kate ka jingkieng kalakhi kit rinyang tang suwan ka lyer ka bahe ba balong ba ka ne ka pen pau ba ki jingsna jongkari China ki de ki bam lyer bat ki basusna tang dep balong ru babun ki jingkieng la ne ki jingtei ki ba ka ri China ka shupen boat na ki ri jongkari sapni mat pe hang ne phila ban i kum ka ne ka wei ka jingkieng ka ba ka ri China ka lapen boat ya ka jingkieng ka badan hapo England ka ba de ka Tower Bridge ka badan hapo London bat pe kene pat ka de ka jingkieng ka ba iserngen tek bat ko motu ka London Bridge ka ba ka ri China ka lasna bat uneu Eiffel Tower pe ne Eiffel Tower balasna po China ulang tek ko motu Eiffel Tower badan hapo Paris balang maka China ka smart bahaban sukopi to ya jongkiwei bat pe yang nero ya ka brand Adidas ka China ka pen kala ka Abibas bat ya ka brand Nike pat ka China ka pen kala ka Nike ni hai niki niak light nire mai ter bat ya ka brand Puma pat ka pen kala ka Kuma Cima Duma Pima Jana Pama ter ngeri China kalau pau saya bakas penbuat pathar ya kejang kiwe kiri tang bancu pen plop ya company basisya te tang kito kendiat baka jing sya ki bon ki mar lane ki products ki ba kari China ka shu duplicate ne replicate ya ki jang kiwe ki company ki badai ki company original bat badai runa po ka ri west lane resep ni henry ka China pa ka lek kum tai tang ban pen plop ya ki company nasari west te tangkane video mta kasing sa isyam biak pat hagawi ka video kaban sawan kublai sibun